kong nyai ngoyo belai ubala ingi ubala alam bat ubala darengkat bat ngi man lakas ngi ilong kumni kumbang ilong mentaru dai long ba ka jino rengkat ke jungu man lakis senjam ke jingim ke jongi ngi dai ki khun samla jong ka jinga seng samla balang Presbyterian maupat bat ngi yeng hang ni ban ai ya ka hymnal praise and worship ka jinga seng samla balang Presbyterian maupat ka ai kuplay pi iway pa iway ki ba pet ya kini ka program hakani ka por ke ba menta haka kateng ka bathiang pat ka badon botam ka jong uturai badnom padem jingi uci sukres ka jinga seng samla balang Presbyterian maupat ka ai kuplay ru ya ka Christian Multimedia Ministry jong ka jinga seng samla Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sabngi kabala ai bentalem yangi banjeng bat banyalam ya kani ka program hymnal praise and worship hakabakum kani ka por kabamenta ublay unang ai ka bor jing start hakinong yalam jong ka Christian Multimedia Ministry jong ka jinga seng samla Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sabngi bandangla man syakri utrai lengba ki kor ki bor ka jing start ka jok menta ban pen stat bat ban pen gloy ya ka jingalap ya ka gospel u Jesus Christ kum bau belai hiu la ben syat hagi iway pa iway kum kinong but jongu to ublay unang kurku yang gilang baro banginang la ban syakri ublay kat bau belai udang ibet ban pen sa yangi hakane ka slapat hai paralok bat ki para bangai how try tungin yes dang no ya kani ka hymnal praise and worship ka jongi hakani ka por ka bamenta bat shua begini ya syakman tungin pendam bat ngin IT shua how try hak jing duai kenang bakani ka hymnal praise and worship ka jongi menta kan long ka badab da mensim jong ublay bat bengin syaru ya mensim jong ublay boon ya lam yangi bat boon dan ringkat ru bat ngi nadu ka basdang bat hadu ka bakut jongka tungin de pai ublay hak jing tuai ko pa jingi ubahap neng long bakhuj ka kateng ke chong me nama mame melong ublay bakhuj mi kwa yangi lu ngelong ke bakhuj Teruai ngi yang hakani ke jaka ka bakhuj ke jaka ka bakintang ka jongme ken ko teruai nak benta bangin ruai ro yeme nak benta bangin mani yeme bangin syakri yeme ken ko teruai hak bakum kani ka por jisu be to ya lam me dak bor ka jong mensim jongme to ya lam me ken ko teruai bakani ka hymnal praise and worship ka jongi hakabakum ka ni kapor kanyo jaka nengkong hangi bat kanyo jaka ru haki ba pet ya kani ka program bat baro kan ko try ki ba sngap bat ki ba sngew ya ka bakalong ka jingker ku kan ko try ya ka ba me kan ko try da mensim jong me kan ko try men kta bat bakin ya syam bakin ya kendu ya kata ka ba me kan ko try me kwa ban pen kendu hapo jongi jisu be do isnai yalam do isnai banyalam me nado pasdang bat hado ka bakut ka jaka bake aka baro bake long hapok ka jipenyai ka jome bakam ni ka hymnal praise and worship ka junging kutrai kan long ka bayai da mensim kan kutrai kan long ka balaya lam da mensim kan guji subi kenang bagi nyok kan kutrai man besot jaka hima ka jome jisu singau bat pediang ya ka jing duai ka jong syakri baret ka jome kutrai haka kateng ka jong kutrai pat onong panem jing Jesus Christ. Amen. Ka ketien ke jong ublay ka ong haka kitab ka banengkong ki chronicle kalanong ka bakhan riu ka dokot ka bakhandai ka ong turwai hau ruai ya ka jingyero yau to ya kren syapang ki kam ki bapla jong u baro ti paralok bat ki para bangait baro tong ines dang ya kanika
praise and worship ke jongi da ka bangin ruai lang ya ka jingruai ka badon ha ka kot jingruai ka number ka ba South Pa South Busan. Atrai Jehovah bergemling baka berhei ngangat lo mami tuai pon den yanga dati isnei kat pangaen kat pangaen Tim David Wong Shishalang ada menjai Lembang ketem ke sengiu ke jingyap Nganom ship ting ya ke besniu Nama metan kat memebat nga Kum jo ngi lo kum ki kon ki jong play Laga daya ngi menjai lembang ki jingay Ki ba harukom Hakini ki sengi ki ba mentah Kum David ship ting nama metan kat memebat nga Lam yanga atrai Jehovah bergemling baka berhei ngangat lon mami tuai bon den yanga dati isnei kat pangaen te ate lajing ai
paralog bat ki para banget bein habangi perkat ya ke jingalam nanti ke jauh belai yang ngapa dia pi ngibla ban bedur bat perkat de tat ondangi ke tiang din ngila ban yu i balong pleng udah yu play i chishai ngi ko me ngirawai ke dekat ke balai kong onda poi Harut wa Jordan jing sep ding warai kanwan lingba jingat pelung ni trim jisu wan meme bantan dei shisha u jisu ubalaya lam banu badan kan haka jingem ka jongi ke baman la kasngi ngisco sarong shisha hadu kata-kata bagi donyo ubalaya ba bat upa shisha menor kasi ba it jongi kam don ya ka jingtip ya ka gospel u jisu Christ handroy ngo ya ubalaya bula pha ya ki shakri jangu ban wan shakri ka rui ka ba it ka jangi ban lam hangi ya ka jing shai jong ka gospel ban ngi long kom ni ka ba ngi long mentaru dei lamba ka jing it ka jangu tungan ruai ba panam buram yo belai da ka jing ro bula pha ya ka ni ka jing shai ka gospel jangu shakri ka rui ba it jangi da ka jing ruai ka ba aspar pinyo na ka kot jing ruai ka ong ka jing ngo na ma ka gospel Ingoyami ablay palabaro na marka gospel na marka gospel na marka gospel Jesus Yami ablay balabaro na marka gospel na marka gospel na marka gospel Jesus Ingoyami ablay balabaro na marka gospel na marka gospel na marka gospel Jesus Hallelujah Hallelujah, hallelujah, amen. Habang ilong hakaying bendido, lawan ka jinshai, lawan ka jinshai, lawan ka jinshai bone. Habang ilong hakaying bendido, lawan ka jinshai, lawan ka jinshai, lawan ka jinshai bone. Habang ilong hakaying bendido, lawan ka jinshai, lawan ka jinshai, lawan ka jinshai
kadung idap dak kecingkemen ke bakrau bau mensim jong ubelai udan ringkat bat ngi haka bakum ke por ke bamenta tungum beteng ban yoro ya ka keteng ke jong uwailai ubalong ubelai ubakrau por ubadap dak kecingis baka patai boneng baro kikin tu nam yo nama ka jinglong kuj ke jongu nama ru belai jongi ulong ubakuj ukwai ngi lebih long ubakuj Bakrau bor ablay dan step pengak kenra ngiri waingo yami bakut klaing badap jeng isnay lai ngột batang way long trai bane bakut riu kut iaro barok ibans nyak
tagi lapoi syakawai pat ke benta kata bangin rong syakajing mani kajungi yau belai kajing kerpat kajongi yapi lang baro kiba pet ya kene ke program tungin pen kentang sipor lelade daka bangin pelet jingmut bat pai show belai daka donut baro bat bangin IT lot lelade hau belai bat bangin kot kerpat yau mensim baku jingkular ban wan hangi lang baro bangin yo mat bat disyam batu man pen gendu yangi sipang kapop sipang kahok bat sipang kajing bishar rute. Amen simba kucing kular. Amen simba kucing kular. Amen simba kucing kular. Tupen baptis yang pen baptis yang ngada gading pen baptis yang ngada gading pen baptis yang ngada gading pen kup noda kabor tu pen kup yang ada kabor tu penkup yang ada kabor tu penkup yang ada kabor pen baptis dah gading. Amen simba kucing kular. Amen simba kucing kular. Amen simba kucing kular. Tupen baptis yang pen baptis yang ada gading pen baptis yang ada gading pen baptis yang ada gading pen kum noda kabor tu pen kup yang ada kabor tu pen kup yang ada kabor tu pen kup yang ada kabor pen baptis dah gading. Amen simba kucing kular. Amen simba kucing kular. Amen simba kucing kular. Tupen baptis yang pen baptis yang ada gading pen baptis yang ada gading pen baptis yang ada gading pen kum noda kabor tu pen kup yang ada kabor tu pen kup yang ada kabor tu pen kup yang ada kabor pen baptis dah gading. Wan mensimbaku ngadon kau. Wan mensimbaku ngadwai. Wan
baku nadonka Wan menyembah ku ngeduai Wan menyembah ku nadwai Wan hakapon berdua dengan pura-pura Wan hakabo bakaburo Wan haji lampu jami Wan haji longku joni Bagi pelabang yang saya Wan menyembah ku ngeduai Wan menyembahku nadonka Wan menyembah ku ngeduai Wan menyembahku nadwai Wan hakapon berdua dengan pura-pura Wan hakabo bakaburo Wan haji lampu jami Wan haji longku joni Ki pelabang yang biik Bat ki paralok baro Hadi bingla yo ban khot yo men simbaku jong uplay ban shong hakadono jongi ngi thu shai bat ngi thu shisha ya ka jimpet kendu ka jong men sim jong uplay hapo jongi ya ka pop ya ka hok bat ya ka jing bishar ngi thu shai bagi long ki ba pop ngi thu shai bagi long ki nang pop Ki bom Vietnam satia watang bat khat kebat ya ka keteng ke jongu ka keteng ke jong balai kong haka shitiu pol wa apostol shakinong rum kalanong ka balai kat khat ka bar pulai ki kentin ki baong kum de namar baro kila le pop bat kila du le noi ya ka purom ka jong balai Henry Lock bai kalat kadang peli yang apa dia pi banwan sya ka jing penem ka jingkang ka jong uplay kadang peli yang apa dia pi banwan sya ka jing penem ban side no yaki pop jongi baro ka jingkeli ka labanong ai ban side ka tho nanga ka jubab yang apa dia pi kalong dai satang ka snam uji sukres Kasnam uji su hey yang abala banchna sasa kasnam uji su akordor long kawan pasai Haryana gawe om don Kasnam uji su Dan om yang abanlan sasatan kasnam uji su nagapopan yo jingsai sasatan kasnam uji su jingsai om kalom barem sasatan kasnam uji su ban ai ku nangam lakshe
lambat ki parlok baro katu ngila poi syakaban penkut no yakane ka hymnal praise and worship kejongi hakane ka por ka jingeseng samla balang presbyterian maupan ka ai kublai ya pi baro ki ba pet yakane ka program batu ai bau belai ka jingsuk unsen syar halo jongi lang baro nak benta ka buram ka chong belai amen tung ini tuai au belai bo kpa jingi bah beneng miyu i kin try baki syakri ki barlet ki chong me ki la persang ni ke nak benta ka buram ka chong me bagin ruai yoro bagin ruai mani bagin pen kruai ka teng chong me bagin syakri ya me bagin pendan buram ya me kin try jisu ai baki baro ki balala ban pendam kan long nam takaburam ka chome troai tukurku batutan shine me nala ka jong ka khat ka jing isnai ka chome halo chongi batu pelai ingi troai da ka jingai ki jong ublai khun ubala syayap halo ka ting pna bat ka jing it ba ka jong ublai pa ubala pai lau jong khun batang marwei changu ka jing slok ka bathiang ka pencengai ka pencait bor ka jong balai mentlim bakhoi tua bakine baro lai ke balong tang uwei balai ubane syongsa dap kerpang kerhai bat ngi bat kumju ri kurongai ke badan hangni bat hakaleng satlak ka pathai menta syaduki ata ke bom cukut churu amen.